ka ïewduh pat ka khandai lat ha ka sining kong kala kan jajar na ba khandai pho pasan ei ne ki dukan ha kini kitan kila khang kum kadang banya don bentalang bat kitu ki arpun rungut ki mensi belui ki blasha set yap ha gile no ha Pahalgam Jammu and Kashmir ha ka jing ni jurep jong unong tho khubor dalam bah ïewduh jan baro ki dukan kila khanglut henre ki basa kum ka basa do ka basa de do kha ka basa tempo badelang bat ka basa kwai ki badai lesi ki basa bade de ki khasi ki khambun ki ba ple bat kumjuru ki benta jong ka mot pran ki babun ki riew ki la yad bat yeng bat badon ru ki bade jingde laban ong bakani ke jingkhot pha khang ya ki dukan la kentu da ka bara bazar merchant and shopkeepers association bat ka Shillong citizen forum ha ka ba kini kila pelong ru ka jingthang mambati ha ka arpnyo terek mentau benai naduh kapor san beje janmien hadu ka nyo beje janmien nangta kila pharu ya ka dor kha su mentri rangba du kari bat shau mentri rangba ka Meghalaya ba kinshim kam da ka bating e persha ya hileno kibla siat yap ya ki nongwan jokai ha Pahalgam Orang lagi ni.